ka jing duk ka long ka ba jynjar tam ban perkhat haka pyrthei. Haba ka jing duk ka ban baro ki jing sosi ki wan. Ka jing yo spa haka pyrthei dei ka jing ai somha ublei. Wat langi trei shitom makna klem thau nu sep memla ban yo yaka. Te dei na kanie ken kadaw ngi dei ban ken mau. Wat chuong balei bangadung ban em ha pyrthei ngam yo jing sung. Wat langi bam tang kaja kamlu haba shaj baklan kamen siam ka pahu. Ngim ju dei ban kwa spa ju bol. Yo unyu kle unsu slor klem pat dei pol. Tuhun ya ki ki bangi yo haka pyrthei. Ngamal kanie baro kadai ke jing ai benta ublai.